nga ai khuble pi baro ki perlok ki baju page ya kanika video te season 4 ngini page ya ka report ka badai menta ka khanyo terik jamang arhajar arphau katkum ka report na ka WHO ki bru ki bayo ya kanika jengpang habro shitelup ka prathai ki don kamba sau saulak khandap sau hajar praspa nyo phulai ngot ki blak khlat no lailak san hajar khandai spa nyo phunrungut bat ki blak koj khat pralak khat prahajar khandai spa sab khandai ngot te ki don kumba arspa khandru tali kiri bat ki deulanong ki bla syakta hauni covid-19 kawai na kiri ka bla jurtam haka jing syakta jong ni covid-19 ka dei kari USA haba ki briu ki bayo yakani ka jingpang menta ki lakot syaka khat saulak khandai hajar sauspa sanpho arngot te napdeng kini ki arspa khandru tali kiri bat ki deulanong ki don katu kane kiri bat ki deulanong ki bdang laj hadu menta naka jing syakta jong uni covid-19 bat ka bak hampau nam kadai ka North Korea kad hadu menta kampat don ya ka report hapo ka WHO te khandiat ngin ya nujor ya ka China bat ya ka India haka jing syakta jong uni covid-19 kat kum ka report ka ba menta ka singi ka China menta keladon haka kerdan kabakhat lai bat baro ki bayo yakani ka jingpang covid-19 napo kari China ki don kumba prap sau hajar sau spa prap sangut katkum ka report na ka WHO te habangi phai pachikari India menta keladon haka kerdan kabakhat wei habayu nujor bat ki wei kiri ki badon hakaleng jongka perthai katkum ka report na ka Ministry of Health and Family Welfare Government of India menta ki bayo yakani ka jingpang hakari India kiladon kemba khandai pho hajar khandai spa ar phnyongot ki blakoi life sau hajar chispa khandai ngot bat ki blak khlatno ar hajar praspa nyapu arngot ki don katu kani ki jala ki bahap hapo kari India ki blak pala dia ka ar hajar ngot haka jing syakta jong uni covid-19 te tongin ya pek menta ka Maharashtra kadai ka waina ki jala ka bajurtam haka jing syakta jong uni covid-19 bat menta ki bayo yakani ka jingpang ki lakot chika laipo hajar henyo spa rengut Gujarat shipho hajar khandai spa prap khandai Tamil Nadu shipho hajar san spa prap sangut Delhi khandai hajar lai spa lai flaingut Rajasthan sau hajar khandai spa nrphongut Madhya Pradesh sau hajar henyo spa prap khandai ngot Uttar Pradesh sau hajar ar spa san prangut West Bengal ar hajar san spa henyo phanrungut Andhra Pradesh ar hajar lai spa san sangut te khandiat ngin ya phai shaki chala ki badon hapo North East India ka Tripura ka dai ka wei na ki chala ka ba buntam haka jing syakta jong uni covid-19 ka badon hapo North East India bat menta ki badang don hapdeng ka jing syak sumar napo ka chala Tripura ki don kemba shispa laingut Assam san phwai ngut kantup khandai ngut ki badang shyo menta ka sngi ka khat neutrik jamang ar hajar arphau katkum ka report bala update the minister jongka Assam Himanta Biswa haka Twitter napo Manipur san ngut bat na Meghalaya iwai ibrang don hapdeng ka jing syak sumar te ladangi page katkum kanika report menta ki briu ki bayo yakani ka jingpang napo ki chala bat ki deulanong ki bahap hapo kari India ki kiu kumba sau hajar khandai spa prap nyongot ki blak khlat chispa arphongot bat ki blak koj lai hajar khandai spa san phonrungot tang hapo ka arf sau kanta te khandiat ngin ya phai pradesh kari ka bamarjan kata kari Bangladesh ki briu ki bayo yakani ka jingpang menta ki don kemba arpho hajar khandai spa khandai sangot ki brang shio thamai khandai spa lai phongot bat ki blak khlatno lai spa khat sau ki blak koj ne khya sau hajar lai spa nyo phlai ngot tangkini ki report menta ngin second yang selesai lada pi ko ban tip syuk subscribe bat press yak tu ka bell icon khanang ba phin tip lada nga upload video khuble shibun